Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong ba 4, ka dkhot 19, ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 4. Ngi ïeit ïa U Blei namar ba u la ïeit nyngkong ïa ngi. Lada uno uno u ong, nga ïeit ïa U Blei, bad u isih ïa la u para, u long uba lamler. Naba uta u bym ïeit ïa la u para uba u ïohi, um lah ban ïeit ïa U Blei uba um shym ïohi. Bad ïa kane ka hukum ngi la ïoh na u, ba uta uba ïeit ïa U Blei u dei ban ïeit ruh ïa la u para. Uta uba ngeit ba U Jisu u long U Khrist, la kha ïa u na U Blei. Bad uta uba ïeit ïa U Kpa u ïeit ruh ïa uta uba la kha na u. Da kane ngi tip ba ngi ïeit ïa ki khun U Blei, haba ngi ïeit ïa U Blei bad ngi kohnguh ïa ki hukum jong u. Naba kane ka long ka jingïeit ïa U Blei, ba ngi kohnguh ïa ki hukum jong u, bad ki hukum jong u kim long kiba khia. Naba jar uba la kha na U Blei u jop ïa ka pyrthei, bad kane ka long ka jingjop kaba thomlin ïa ka pyrthei, ka jingngeit jong ngi keiñ. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 72. Baroh ki jaitbynriew ha sla pyrthei kin dem ngon ha khmat jong me ko Trai. Ko Blei, to ai ïa ka bor bishar jong me ha u syiem, bad ha u khun u syiem ïa ka hok jong me, ba un bishar ïa u paid jong me da ka hok, bad ïa ki baduk jong me da ka rai bahok. Baroh ki jaitbynriew ha sla pyrthei kin dem ngon ha khmat jong me ko Trai. Na ka jingbanbeiñ bad ka jingleh jubor u siewspah ïa ki mynsiem jong ki. Ha u ka snam jong ki ka long kaba kordor. Kin sa duwai na ka bynta jong u khlem sangeh, bad kin kyrkhu ïa u baroh shi sngi. Baroh ki jaitbynriew ha sla pyrthei kin dem ngon ha khmat jong me ko Trai. To ka kyrteng jong u kan neh junom, ka kyrteng jong u kan neh kata ka sngi. Man la ka jait kan ïoh jingkyrkhu ha u. Ki jaitbynriew baroh kin khot ïa u uba la kyrkhu. Baroh ki jaitbynriew ha sla pyrthei kin dem ngon ha khmat jong me ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 4, ka dkhot 14 haduh 22. Jisu da ka bor jong u Mynsiem u la leit phai sha Galilea, bad ka nam jong u ka la phriang kylleng kata ka ri. Bad u la hikai ha ki synagog jong ki, bad baroh ki la ïaroh ïa u. Te u la leit sha Nasaret, ha kaba la pynsan pynrangbah ïa u, bad u la leit sha ka synagog, kumba u ju leh ha ka sngi Sabat, bad u la ïeng ban pule. Bad la ai ha u ïa ka kitab jong u nongïathuhlypa Isaïah. U la plied ïa ka kitab bad u la shem ïa ka jaka ha kaba la thoh: Mynsiem jong U Trai u don ha nga, namar u la pynsleh ïa nga ban ïalap ïa ka khubor babha ha ki baduk. U la phah ïa nga ban pynbna ïa ka jinglaitluid ha ki koidi, bad ïa ka jingimat biang ha kiba matlah, ban pynlaitluid ïa kito kiba shah banbeiñ, bad ban pynbna ïa ka snem ba pdiang hun jong U Trai. Te u la kli ïa kata ka kitab, bad u la ai noh ïa ka ha u nongsumar, bad u la shong. Bad ki khmat jong baroh kiba don ha ka synagog ki la peit sha u dngong. Kumta u la sdang ban kren ha ki: Mynta ka sngi ïa kane ka jingthoh la pynurlong ha ka jingïohsngew ma phi. Baroh ki la ïaroh ïa u, bad ki la sngew shoh jingmut ïa ka jingtien, ïa ki ktien stad kiba la mih na ka shyntur jong u. Ka Gospel jong U Trai.